Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por. Kat kiba ïohsngew ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi ki paralok ki parajor, ki hynmen ki para, ki para bangeit na ki jingngeit kiba pher bapher. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor, kaba khraw bor, kaba bang, kaba thiang tam ka jong U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist kum u nongsiewspah jong nga bad jong phi. Ka khubor ha kane ka por kaba nga kwah ban kren ban sam hapdeng jong phi shaphang ki nemsniew. Ïa kane ka phang phi lah ban shem na ka Gospel Mathaios 24 lynnong dkhot kaba 7, Markos 13 lynnong dkhot kaba 8, Lukas 21 lynnong dkhot kaba 11. Ki ktien kiba ong ba ki long ki nemsniew ha shibun ki jaka. Kine dei ki jingkren bad ki jingong ki jong U Trai Jisu kiba long ki kyntien ki jingïathuhlypa U Trai Jisu shaphang ki nemsniew kiban sa jia bad kiban wan hadien. Kine ki jingïathuhlypa U Trai Jisu mynba 2000 snem mynshuwa ki la jia shisha ha kiba bun ki jaka bad ki nang ïai tyllun na u snem sha u snem haduh kane ka por kaba ngi im mynta. Lada ngi phai shadien katto katne ha ki por ba la leit noh, kumba ha u snem 1972, ka jingpynjulor ki khnai ïa ki nongrep symbai ha kiba bun ki ri ha ka pyrthei la ong ba ka long ka khlam khnai kaba sniew tam na ki snem baroh. Kine ki khnai ki la bun palat wat haduh ban kiew ha ki ïing jong ki briew. Kine ki khnai ki khniang ki puit khlam baroh lang ki trei ban pynlong nemsniew ïa kane ka pyrthei ha katu ka por. Bud sa ka jingshlei um ha kane ka pyrthei, ha ki ri kiba pher bapher, ha ki jaka kiba pher bapher, kaba kham sniew shuh shuh ka jingrang tyrkhong kiba la jia ha ki ri kiba pher bapher ha kane ka pyrthei. Wat ha ka ri India, Australia, Africa pdeng mihngi, Asia, Russia, Greenland bad kiwei kiwei ki ri kiba don ha kane ka sla khyndew ha kane ka pyrthei. Kaba kham sniew shuh shuh ha u snem 1973. Ha une u snem ka long ka snem kaba jur tam ka jingïap thngan jong ki briew ha kane ka pyrthei. Ha kaba kane ka nemsniew ka la sar ha ka pyrthei haduh ki rangbah jong ka UNO ki ong kumba 1 billion tam ki briew ha katu ka por ha kane ka pyrthei ki la shah shitom namar ka jingïap thngan ha ka shisnem. Kumba 1 million tam ki briew ki la ïoh mad ïa ka jingjynjar, ki la ïoh mad ïa ka jingshitom, ki la ïoh mad ïa ka jingthngan tang hapoh ka shisnem. Ha ri Chad, Senegal, Mali, Niger bad Mauritania, kiwei kiwei ki ri ki briew ki la ïap kumba 10 lak ngut. Tang ha ri Ethiopia ki briew ki la ïap thngan kumba 1 lak. Bad ha ri Afghanistan kumba 80,000. Kine ki long ki nemsniew kiba wan jia ha kito ki snem. Ka jingshyrkhei bad ka jingjulor bad ka jingïap kaba shyrkhei ka la wan jia ha kito ki snem. Ka long kaba i sangsot bad kaba sngewsynei haba ngi pule ïa kane ka history ki jingwan jia jong kine ki nemsniew na kawei ka snem sha kawei ka snem. Lada ngi peit pat ha u snem 1974, kane ka nemsniew ka nang bteng biang ïa ka jingïap thngan sa ha ki ri ka Afrika ba shatei, ka Asia, ka Amerika ba shatei, bad kiwei kiwei ki ri. Ka jingkyrduh bam ka la nang jur nang jur. Kumba 50 klur tam ha kito ki por ki briew ki la shah thngan bym ïoh bam, ym don jingbam. Bad kumba 10,000 ngut ki briew ki ïap man ka taïew namar ba thngan. Ka long kaba i sangsot wat ïa ki mynsiem briew ki la ïoh mad shisha ïa kata ka jingeh ha kane ka nemsniew. Ym don jingbam haduh ka jingïap ki la ïap ei, bad ka jingïap ka long kaba sngew shyrkhei haduh katta katta. Kaba kham sniew tam shuh shuh ka dei ha u snem 2019, 2020, 2021, kaba ngi la ïoh mad hi da lade ïa kine ki nemsniew ha ka jingsar kane ka khlam coronavirus, kaba la pynïap ïa ki briew ha kane ka pyrthei baroh kawei kumba 66,12,284 ngut ha baroh kawei jong kane ka pyrthei. Tang ha ka ri India kumba 5,31,000 ngut ki briew ki la ïap ha kane ka khlam kaba long ka nemsniew kaba shyrkhei tam. Bud sa ki jingpynjulor jong ki puit ha ki jaka rep ha ki ri kiba pher bapher. Ka long kaba sngew shyrkhei wat haduh ki jaka rep bad ki jingthung jingtep la pynjulor, la pynjulor. Kane ka long ka nemsniew ka wan jia ha kane ka pyrthei katba nang ïaid ki sngi, ka nang jur, ka nang jur. Ka lah ban long ka nemsniew kaba shyrkhei tam ha ki snem baroh. Kan wan jia ha ngi kiba dang im mynta bad kaba la shai, kiba dang sah bad kiba dang im ha kane ka pyrthei kin ïoh mad. Namar kine ki nemsniew ki nang jur bad ki nang wan ban pynïap thngan bad ban pynjulor bad ban pynduh wat ïa ki jingthung jingtep jong ngi. Ka long kaba i sangsot haduh katta katta ïa kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Ka don ka jingïaleh kaba jur ban pyllait ïa ki ri baduk na ka jingïap thngan. Hynrei khyndiat eh ki briew ki nud ban shaniah ba ki hima kin da ïaleh tyngeh shisha ban pyllait ïa ki ri na ka jingïap thngan kaba shah ïa ki, kaba shoh ïa ki. Shuh shuh ka jingduna bam ha ka pyrthei ha ka jingmih ki thma bad ka jingïaleh ïa kawei ka ri ïa kawei ka ri kumba ngi ïohi ha kine ki por, ha kine ki bnai, ha kine ki snem kiba dep. Kine ki thma ki pynjynjar bad ki nang pynjur shuh shuh ïa kata ka nemsniew. Ka jingpynjaboh ïa kane ka pyrthei ka pynlong ïa ka jingduna bam. Katba nang khraw ka jingduna bam, ka dor ruh ka nang kiew. Ka da lam sha ka shah thngan, ka jingkulmar bad ka kam pynïap briew. Ka jingshun, ka leh jubor, ka lute bad kumta ter ter ka da pyndep na kawei pat ka jingïathuhlypa sha kawei pat. U Paul Apostol u ong, ha ki sngi kiba khatduh ki por ba shitom kin wan. Ka shithi kaba ar sha u Timothi 3 lynnong, dkhot kaba nyngkong. Paralok ba ïeit ha U Trai Jisu, ki hynmen ki para bad ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, kine ki long ki khubor kiba lyngkot kiba nga la pynsngew hapdeng jong phi. Hynrei ka jingeh bad ka jingïap thngan bad ka nemsniew bad ki jingjia kiba pher bapher kin dang jur bad ki dang wan, ki dang jur nang jur nangne shakhmat. Kumta ngi dei ban pynkhreh ïa lade, ngi dei ban phai noh sha U Blei. Dei tang Jisu Khrist uba lah ban pyllait ïa ngi na kine ki nemsniew bad na kine ki jingjia kiba pher bapher. Dei tang Jisu uba la ïap halor ka diengphna namar ki pop ki jong ngi, uba don bor halor ban pyllait ïa ngi na kine ki jingeh bad na kine ki jingïap bad na kine ki nemsniew kiba pher bapher. U Blei un kyrkhu ïa phi bad un ai ba kine ki ktien ba kan rung bad kan ktah ba kan pynsngewthuh ha ka jingim jong iwei pa iwei, khnang ba ngin lah ban pynbeit ban phai bad ban pdiang ïa U Jisu Khrist, ban phai sha U Jisu Khrist, tang U Jisu ba lah ban pyllait ïa ngi na kine kiei kiei ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. To ngin phai sha U Blei lyngba ka jingduwai, khnang ba U Blei un pyllait ïa ngi na kine ki jingma, kine ki jingeh, kine ki khlam, kine ki nemsniew kiba wan kumba ngi ïohsngew, kumba ngi ïohi ruh ha kine ki snem kiba la leit. Shibun ki mynsiem ki la duh noh. Ha kane ka por to ngin kyrpad ïa U Blei lyngba ka jingduwai ba un pyllait ïa ngi ïa kine ki nemsniew. To ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. A Trai ki trai, U Syiem ki syiem, me long U Trai uba ha khlieh tam eh, me long U Blei uba halor tam, me don ka bor halor ka met jong ngi ki briew, me don ka bor ha kane ka pyrthei, bad me long uta U Blei uba buh, uba thaw, uba shna ïa ngi ki briew. Kumta ngi ngeit skhem dei tang ma me ba long U Blei uba lah ban pyllait ïa ngi na kine ki jingeh. Kumta Trai Jisu, ai ko Pa ba kane ka ktien kan ïoh jaka ban rung bad kan ngam ha ki dohnud jong iwei pa iwei ki mynsiem ko Pa, khnang ba ki lah ban phai, khnang ba ki lah ban aiti, ban ngeit, khnang ba kin wan phai bad ban ong ruh, pynbaptis noh ïa ngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. U Jisu, U Khun jong U Blei, uba don ka bor halor, bad u long ruh kata ka lynti ba ngin lah ban ïoh lait im na kiei kiei ki jingïap. U don ruh kata ka lynti ba ngin lah ban ïaid sha kata ka hima ka ïing U Kpa, ka ïing U Blei, ka bymjukut, ka ïing jong ka jingsuk bad ka jingkmen bymjukut. Trai Jisu, nga kyrpad, A Trai, phah ïa U Mynsiem Bakhuid un wan hiar ha iwei pa iwei, khnang ko Pa ba kin ïoh mad ïa ka jingim kaba thymmai, ba kin ïoh mad ïa kata ka bor ma me, ba kin lah ban kylla kaba mut ban aiti ha ki kjat kiba don bor, ha ki kti kiba don bor ki jong me ko Pa. Ai ba kane ka khubor, kane ka ktien kaba nga la kren ha kane ka por, kan ïoh jaka ban rung ha ki dohnud iwei pa iwei baroh kat kiba ïohsngew ïa ka, ba kan long ka jingmyntoi ha ka jingim ka jong ki, ba kin long kita ki pynkhreh ha ka jingim ka jong ki ko Pa, ba kin ïoh lait na kine ki jingma bad ka jingïap, ka nemsniew kaba shyrkhei, kaban sa jia bad ka nang jia bad ka nang jur shuh shuh ha ki por ki sngi kiba dang wan. Kata ka long ka jingïathuhlypa na ka ktien ka jong me ka la kren shai ba ki jingsniew kin wan, bad ki jingeh kin wan, ka jingïaleh kaba shyrkhei kan wan. Kumta Trai Jisu, to phah ïa u Mynsiem Bakhuid uban wan ban ktah ïa ka dohnud jong iwei pa iwei, khnang ko Pa ba kin ïoh mad ïa kata ka bor ka jong me. Kynmaw ruh A Trai ïa kito ki mynsiem kiba don hapdeng ka jingpang, ka jingshitom, ki jingpang kiba neh da ki phew phew tylli ki snem, kaba ki thiah ha ki ïing ki sem ne ha ki hospital, ha ki jaka kiba pher bapher. Kynmaw ïa ki A Trai, peit da ka khmat kaba don bor ka jong me. Ktah ïa ki da ka kti kaba don bor ka jong me ko Pa. La ki don hapdeng ka jingpang, ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingkhuslai katno katno, pyndap ïa ki da u Mynsiem jong me ba kin sngewthuh ïa kata ka jingim, ba kin sngewthuh ko Pa ba tang ma me hi ba long Trai ba lah ban pynkhiah, ban ai ruh ïa ka jingim. Lada ngi don hapdeng ka jingeh, ka jingshitom, ka jingpang katno katno, lada ngi tip, lada ngi shaniah, lada ngi aiti, ka mynsiem ka jong ngi ka suk ha ka kti kamon ka jong me. Kynmaw ïa man la ki longïing longsem hapdeng ki jinglong tymmen, hapdeng ki riew tymmen, kiba la noh ka rta, kiba ïaw ka rta, kiba bun ko Trai ki don ha ki longïing longsem. Kynmaw ïa ki A Trai, khamtam ïa kito kiba don kata ka jingeh, ka jingkyrduh bad ka jingkhuslai ba ki ïoh mad ha ka jingim ka jong ki. Ktah ko Trai, pynsngewthuh ma me ba kin lah ban pynjamai ïa ka jingim ka jong ki shuwa ba kin kut na kane ka pyrthei. Kynmaw ruh ko Trai ïa ki mynsiem baroh ko Pa, kiba don kata ka mynsiem ban aiti ban ngeit, kiba don kata ka mynsiem ban ïasyllok, ban ïatei lang ïa ka ktien ka jong me. Ai ko Pa ïa ki ba kin ïaineh haduh ba kut ka jingim ka jong ki ha ka kti ka jong me. Trai Jisu, sngap kine ki jingduwai ka jong nga. Map ki lad ki bakla kiba shem ka jingim ka jong nga. Ha ka kyrteng Jisu nga pan kine baroh. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki khubor kiba ngi sngewthuh ha kane ka por. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki por. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.